Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pibaro ikna sabai pish ki Khubor kimat. Nikola shamne pasha Shri Khubor ne Kylleng ki benta jong ka Jylla. Ka khun Trump National Awakening Movement haka arpun Tarik Rymphang asapun rio kala IT da ka jingtho how Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lingdo da ka bakantu ya ka council bakan trekam ta ka lenti ka bakhoi ka basuba bar ka balait na ka no ka jingpunan kam bakala ya ka pisa jong upai ba. Ka United Democratic Party shen ka sa shong perkhat na ka benta ban shimrai halor ka jingpin banano ki Kirteng jong ki Kirtong ki banya kun haka election Shagagaru Hills Autonomous District Council ka ban salong shen haka shpotrik uyayong azapun rio. Kalong ka burom ka bakraw ya ka Jylla hi barok way ba Artli company na Rymphang district ki bala tip Kirteng kum ka Basuba Broom Company Limited ka ba penya yaw yob sensar bala dep bantan ka badon haka shlem badon ya ka shlem trekam ha kli stem Rymphang district bat ka Airy Reef Private Limited ka company ka ba penmi bat penya yaw yi kisai bat ki jain rindia ki ba shna ki rukom ba pher ka ba long try da ikong yaisha rambai na kashnong kadong hudu Rymphang district ka Jylla ajong kini ki Artli ki company ban penya yaw yi ki mar bala penmi na ka Jylla Meghalaya kala pelong ya ki ban yo ya ka khusna ba New Delhi ha ka jingalang ka bala long ha Ashoka Delhi Hotel ya ka ba la airu da ka 9th BMO Business Membership Organization MSME New Delhi. Hadin ka jingyap jung ki arngut ki shipai agani vir ki barang don happening ka jing hikai sha patbit ha Assam Regiment Shillong ha ka jingbit ya ka jingpang Meningococcal katnat ka koi kia jong ka sor ka Jylla kla penmi ya ka jingbitha shaki patba bakin long ki ba fikir bar ki ba husiar pha ya ka koi ka kia la jong. Arngut ki Menteri Sarkar kataw sumbut menterang ba uba asnya balang dhar bat menteri katnat ka koi ka kia uba weilan ni ki Shilla Kylleng ban kren hayeng dorbar thau an ka Jylla ban kerpat yaw Rymphang ban penrung ya ha ka record jong ka yeng dorbar ya ka kintin jaintia nambar ba ha ka por ba ya kren ya ka kaipot jong ka expert committee halo ka reservation policy ka ba o MLA ka nongkram uba adan mila basyang mo ula wanra kum kamat ban ya kren bat kilo ong ba ha ka jingkran jong u ula penmi tang ya kintin khasi bat ya kintin jaintia kam shimlami bat kila kerpat yaw Rymphang ba udi ban penrung ya kintin jaintia ru ha ka record Haka jingkran jong u hayeng darbar haka por bala shim benta haka kat motion banyakran halor ka rukom trikam jong katnat bulen u Dr. Mugul Sangmau lapen pau ya ka jingsungkhia halor ka jingbon ki jakalum pisa be an ha shilenter ka surok ba khamtam nakitrok kit dewyong ka National People's Party Meghalaya State Unit haka arpunyaw Tarik Rymphang asapun riu hapo ka jingalam jong General Secretary Organization u Professor Don Kuparwa ringkat ka jingsenran lang jong kinongyalam ke NPP Shillong City bakanthop yaw President uba Mandroy Kharpuri kila letban IT dakador khas how Chief Electoral Officer u BDR Tiwari daka bakantu baun yakran bat ki bor penya jong ka Election Commission of India halor ki katu kani kendon jong ka Special Intensive Revision Kinoyalam jong ka Trump National Youth Front South East Sora Circle haka arpunyaw Tarik Rymphang asapun riu kiniyo ujor halo ka jingsha wengkam jong ki khna khasi ki batrei hapolo orchid kabadon haka shnong mausmai bat kabadang hap hapo ka ilaka mausmai sora nakaliang jong ka seng kala hiar ban khnra ki trading license haka ni kishlam trikam Uwe rukat jong ka sengking atyar Trump National Liberation Council nulasha khenbia kabala sha khenbian Ubabat ya ka kerdan kum area commander hakathan West Khasi Hills. Ulalaiman pendang wat hakamat ki pulit jong ka Mairang East and West Khasi Hills haka arpusan Tarik Rymphang asapun rio. U sembut menterang ba Jylla bakmi yakatnat kampo yeng uba president song haka arpunyaw Tarik Rymphang asapun rio. Ula kentaj ban ai ya ka jingtip ka babania halor u area commander jong ka sengking atyar plasha ken bian ka Trump National Liberation Council ubakmi yakathan West Khasi Hills. Kasamla na Pishisha Marwen kabalay kunteng ya ka election MDC House Nam Aza Pusan na Umroy constituency na ka ticket jong ka United Democratic Party. Haka arpunyaw Tarik Rymphang Aza Apun Rio kalapnya so pura yaladi sya ka National People's Party haringkat ka jingsenran lang jong ki bahayeng asam lem makinokashan. Ka Shillong Lajong Football Club kan sedang ya kasama ya lek kai Aza Pusan Aza Apun Rio jong ka Indian Football League balajer kerteng thamai na ka I League haka halayeng persya ya ka Rajasthan United Football Club. Mentapatnya pashi Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Ka President Draupadi Murmu haka sitho dieng kala long ka President ka Meningococcal ban long co-pilot banya ya ka HAL Light Combat Helicopter Panchanda na Jaisalmer Air Force Station.
Ya ka President Asendran lang da Group Captain NS bahwa kat ba kadang le jingo ada ka ni ki helicopter ya ki benta kat han kaput but ya ka Pokhran Field firing range. National Convener ka Aam Aadmi Party Arvind Kejriwal ubadeiru Menteri Rang Ba Barim Jong ka Delhi la yam rang ba hadin balami na ka Rouse Avenue Court hadin ba ka Kashari kala pingsan ba umshimladan benta haga kambam sap halor ka excise policy. Kat ba urang mi na Kashari la sakhi ba usimbut Menteri Rang Ba Barim Manish Sisodia la kedup yo Kejriwal bat nyat ru yaki umat hakmat kinong Krishan ki bailum yalang hakmat ka Pelau Jong ka Kashari. Hadian baka Kashari ka Rouse Avenue kala peringsat yung National Convener ka Aam Aadmi Party Arvind Kejriwal ubala job ya kumukadma jong ka excise policy ka kurim jong u ka Sunita Kejriwal hakas ngit hodien kala ong baka hok ka yang rasong ka Sunita Kejriwal kala thoru ha social media X jongka da ka baong ba watla unu brio ulong ubadadbor hadu ka nuru hagani ka Pyrthei kimla ban tampat ya ka bor jong shiva. Haga jing kala jong ka Sanhima Sima ha Tamil Nadu Menteri Rang Ba Barim ubalong ru unong yalam barang ba jong ka AIADMK UO Pamir Sawalam ula penyaso yala di Syakaseng DMK ha kabala sakilang dong Menteri Rang Ba UMK Stalin ha ka jingalang kabala long ha headquarters jong ka party ha Anna Arivalam ha Chennai. Ka Assam kala shim ya ka Sianjam ka Bakrao ban pintikana ya ki Kamra Shed Jingshen bakin lan na ka jingtedam bat ban yada ya ka jingkot jingkhia jingki pat ba ha ka ba la penbiang palat san paulak teli ki liquefied petroleum gas shaki longgieng ha Kylleng ka Jylla hapo ka Pradhan Mantri Ujwala Yojana la ong Menteri Rang Ba jong ka Jylla Himanta Biswa Sarma ha ka singit hodi. The National Human Rights Commission kalapha daka notice shaka Union Ministry of Electronics and Information Technology, shaka Department of School Education and Literacy, shaka Department of Higher Education, but shabarok ki Jylla but Union Territories. Ba kinimpalat jingtip ki bakerpang halor ki khna ha ka jing aju hikai ba la pinshong nongrem ha ki kor ki bojong ka artificial intelligence. Kalami ka jing akan at hakasan hima sima hadin ka jing Pyrthei jong ubom ha yingsa jong wei unong yalam jong ka Kerala Students Union ubala pelong ya ka jing ki persha ya ka menteri ka koi ka khia ka Vina George. Kadi ka jing Pyrthei jong ubom kala ja hajan ka ying jong u district secretary ka Kerala Students Union u Bithul Banlan ha Thiruvallar Kosikode ha ka por kumba archdem stem. Ka Jawaharlal Nehru University Students Union ha ka singit hodieng kala khot belong da ka jing ki ban khang khardab ya ka school ba kum kadak ban persha ya ka jing sha kem jong ki khatlangot ki sabla puli kanthum ye ki langot ki nong kit kam ha ka jing tur pat ba sha ka office re kam jong ka Ministry of Education kini ba kilong ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ki sipai jong ka Afghanistan ki lapen phai kala da ka jing her thma ha ki benta khapu jong ka Pakistan bar Afghanistan ha ka basan pusan ngon ki sipai Pakistan ki la yap ban nalor kata ki sipai ka Taliban ki la yo ru ban kurum ya artli ki kitam ringkat bar khat khandai teli ki chakasa la pentikna katanat yada ri jong ka ri Afghanistan ha ka sing thodi u Kim Jong Un ubalong unong yalam jong ka North Korea u la penun kam ya ka jingalang jong ka Congress kata kabadang long dang shen bat kum kalat ban pinskem ya ka nongrum jong u na ka benta ban yo ban ya ka borsen shal da ka ba pinbana ya ka jingstang ka juk jong u la ong ka Ministry of Unification jong ka South Korea u Vice President jong ka United States u JD Vance la lijngo ya ka Jylla Wisconsin ka balong ka Jylla ka ba kongsan bha ha ka san hima sima ban takranting e ya ki nong mi khma jong ka Democrat but ong ru ba ka election ka ban salong shen hau banai nai wing kan pentikna na ka America ka bu hakmat e yakinong shong jong ka ri America u Vice President jong ka United States u JD Vance ulong ba kamdan kalat ba ka America kan shakring shakathma ka baslam ha ka Middle East watla u President Donald Trump udang bishar bnia yakilat kinti ki bathmai ban pha yakishipai jong u ban hyar thma ya ka Iran ha ka jingakran bat ka di Washington Post ha ka Lingsun Air Force 2 u Vance uloong ba katba ki jinghyar thma da ki shipai persha ya ka Iran kidang don ha ka jingperkhan ya ka ba ampat la ban shim ya ka rai unong thau an jong ka Republican ulawan ra ya ka anro hayeng dorbar jong ka United States ban aibor na ka banta ban rai pinshitam da ka ba penyam ya ki brio ki ba sha rai penrem halo ka jingdon kiti ban le be ijot ya ki khna katkum ki kendon an jong ka sarkar pedeng da ka ba penbana ba kamdei ban don ka jing isen e ya ki nong le be ijot ya ki khna ren but
kidei ruban mat ya ka jingkodin. Ka Hillary Clinton ka badai ka Secretary of State barim jong ka United States kalai thu haki nong thau an bakam don jingtip AA shapangki kamruna jong Jeffrey Epstein but kamken mau satya la ka juya kendu ya unong baitingka katba kadang shong bane shimbenta ha ka jingalang shwamanstang ka House Oversight and Government Reform Committee. Ka First Lady jong ka United States ka Melania Trump kan sapinya ya ka jingalang jong ka Security Council ha ka por ba ka United States kan shim ya ka kam President na ka benta uni ubanai. Stephen Dujarric ubalong unong aktin jong Secretary General jong ka United Nations Antonio Guterres ulong ha ka singit ho dieng ba kani kan de ka sin ka beningkong ba ka kurim jong President kan shim ya ka ni ka benta ha ka jingalang jong ka council. Tikitu klong Khubor hakimat ki mamtasi kuble.